Hello beautiful family, welcome back to my channel. Nga ngeit ba phi don hapdeng ka met kaba bha kaba koit kaba khiah. Te mynta ka sngi ngi mut ban shet da u omelette paratha. Te nga la dep ban ai ata hangne, nga pyndonkam da u ata bad nga ai mluh khyndiat bad nga mix lang bad u ghee. Te nga la dep ban mix kumne, te mynta la dei ban ai um syaid khyndiat. Te phi hap ban adjust bha ïa ka um ruh kumne. Wat ai um mo shisien don, phi hap ban adjust kumne khyndiat pa khyndiat. Te mynta nga la dep ban ai um, te la dei ka por ban press bha, ban khñiot bha ïa une u ata. Peit mynta u la long kumne, u la jem bha. Te nga la dep bha ban khñiot kumne, te mynta la dei ban cover noh. Te ngan pyni ïa phi, peit. U long kumne. Te lada phi nang bha ban adjust ïa ka um mo, te kan long kumne bad kan suk bha ban tylliat ruh. Te nga la dep ban cover hangne. Te phi hap ban ap kumba 10 haduh 15 minit. Te mynta la dep dap 10 haduh 15 minit, te nga sdang ban tylliat ïa une u ata. Te peit la suk bha ban tylliat namar ba la long perfect bha ka um ruh mo. Te nyngkong nga sdieh shuwa kumne. Te peit ka rukom sdieh jong ngi ïa une u paratha long tang kumne hi mo. Te ngin sdieh bad pylleng mo. Te nga la dep ong ïa phi ba ngin shet omelette paratha. Te ka long kumne, te lada phi kwah ïa ka full recipe ngan pyni ïa phi next time. Te mynta nga hap ban bam breakfast noh kloi kloi namar ba nga hap ban leit sha shnong mynta ka sngi. Te ngan pyni ïa phi ynda ngi la leit mo. Te nga dang don ha lynti mynta, nga la dep ban ong ïa phi ba ngan leit shnong mo. Te ngan pyni ïa phi ynda ngi la poi ha shnong mo. Te peit nga la poi ïing, te la dep ban shong ha ïing khyndiat, te nga khlem ïoh ban shoot ei ei mo. Te mynta ban se nga hap ban shoot biang hangne namar ba ngi don hangne ha ïing jong i Beilud. Te peit jingpyngngad, te ym lah shuh tang ban ong namar ba dang dep hap slap ruh. Te la long mo, la khie lung lut kine ki phlang bad syntiew bad ki dieng ki siej, te best bha. Te nga bad i Vela i khun jong i hynmen te ngi dang ïaid kai pyngngad hangne namar ba long pyngngad bha ka jaka shane, tharai phi la ïohi hi ha ki videos barim jong nga ruh. Te nga la dep ban pyni ïa phi mo ïa kane ka jaka. La. Ïa pha. La Bella. La Bella, la Bella, la Bella. Sñiaw khuid, sñiaw jngiar. La Bella, la Bella, la Bella. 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 Say hi. Ong hello. Hello. Nga Bella. Bella. Ong lai uiñ pyngngad i. Lai uiñ pyngngad i. Sha ïong ka bei pun. Sha ïong ka bei pun. Mo, ong leh ka bei pun, em ka madai. Bella. Rah pha di rah. La. La. Are. Te klam nong, ong hello. Hello. Chait hi phi nong. Chait hi phi nong. Ong da slem bha em de ïa chem mo phi. Eh, ïang that atai. Ong. Ong dai. Ong da slem bha em de ïa chem i. Dang nei. Em miss ka bei ba. Miss mo em ma. Miss bait nang he nang he ong. Miss mo em ma. Miss bait. Miss bait. Ta. Ïoh pait dohkha kat te phi. Wow. Pait dohkha. Em um hi ka re, u jong bu heh ka le. Tang ma heh kat kane na heh ka mo. Pait dohkha. Chana. Tang em u jngiar ka sa. Pait, pait Bella ha, pait Bella. Lai Bella jai na. Bella. Pait ine hini nong, ïoh phi ha mutha ba hini chna um dei ka Beilud te, pos lap da jngut kamne. Te kate ïoh u ïa ke ka Bella chini cha lum. Hello. Hello. Te khana parom nang. Te ngam ka bei ba. Ha? Ong em ong phanei le mem wan bei ba ne. Ha? Ong bai. Ong chen slem bei ba. He. Ong nang he em sa tho ba. Ong chen slem ti de. Slem. Pha lu ben pha nga dip, tane u khai thi pa. Dip nong. Lini, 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 lini. Lini, lini, lini. Hello. Suk phalai ke mam em dai? Nga suk bait. Sa suk bait. Ta la ngam pha nga mam em ma? La ngam bait. Te, ka tenga ba wela dang lai un ke. Cha yong bei pun ma. Hello. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Ba. Hello baby. Hello guys. Tu mau lai. Dennis de. Bei pun pham em ka doi phone ka lem em rap ka. Mwen ka bei pun u ram. Te phi la ïohi hi nga bad i Vela ngi ïa enjoy bha ban ïaid kai shane namar ba pyngngad palat ka jaka shane. Te ngi don hangne ha ïing jong i Beilud te peit ki ïa thung tit kumne mo ha ïing. Te best bha dei. Te ngi ïa wan shane sha ïing jong i Beilud tang ba i im don ha ïing don tang i khun jong i hi. Te ym lei lei mo ngin leit phai noh mynta. Ma rai. Ma. Pe. Te ngi khlem dih sha namar ba ngim kwah shuh ban dih sha namar ba ngi la dep na ïing te peit best bha te ngin leit phai noh sha ïing mynta. Ong kat kat ne khlem akor. Peit ito. Peit ito ito le. Peit ta hitai hapoh suher. Usen ha sumar ni peit. Peit sumar kat kat ne se. Mho man kam ne ma. Peit sa kane kawei le ïa. Wai. Peit le na yo. Peit tai. Peit tai ku tai di yong. Tip ka nga bim ho. Kat kam tu le ngai sa poi le ngai lo bang ya. Kha di kha do yo ge. Lu ni hajar balu. Om to. Oh, am to se pai. Pai him da koi tai. Teaspoon hai. Yo. Che chakla bi ma. Pai. Pai. Bing hai le nya to. Khai di khai ma bang na. Ah, te se pai da te. Da hap ong bing nong kam tene. Kam da. Nga dang mon ngan ma. Da hun mesti la jrop lai chnong. Hai sap lai chnong kata. Yo bang. Lai Shillong. Lai Shillong ban ka. Pai, pai ne. Kani. Ngam ho bam dok sning tang wa. Dok sa. Dok sning wa la yung. Ini wa kani. Ini ni ko jan. Kat no kilo lut ong ha? 100. 100 kilo kani sning ma pynïap ki ha yung nin. Ha kan no. Tene wa hanai. Ni miat. Tene ni miat. Yung lo wi de. Ni tu wi ba kam. Da dep ki u dai. Da jan lut hi. 100 kilo da lut gat. Em jo. Yo wa sa ku me te lu. Te ni wan ma chat ha yung. O kat to da sna chao na. Chao kan bo. Yo pa chat tai pala. Bang na mem kon pa sa be pun nong yo phi wa mi. Sning yung sning yung da. Ham bok si ai. Ta, ta to. Am phang ali ge de ba. Ma jing bang. Pait phi ïoh ne. Pait. Da slem ha ong phi pynïoh wan ne finally today ma. Ta. Wei wan gila Shillong ini, ibi. Sniaw kai sap ha. Ban pur saiñ na kai sap ha. Sniaw kai sap ha ban pur saiñ wei doh sniang. Ai, klam. Diang. Eh, no. Diang. Leh na di ni. Ham ba khe ra ram pa lo pio chai ne. Oh, ba hine. Pio ka yong pha. Ong yong pa me. Ong so nong tnai. Kam no ong. Tip sa. Eh, ong pa dang di ne. Ta du na ba ti ber ah. Ya sa itu punga de. Sa per asang ong. Em se tes. Palut, pio sine. Palut style. Tai tai. Lu ya. Oh, oh, hai ne. Te ngi dang ïa bam mynta, phi la ïohi hi ngi bam putharo bad doh sniang te. Tang kumne hi kane ka video ngan pynkut hangne, te lada phi itynnad ïa kane ka village vlog te sa like, share, subscribe. Bye, take care.